Ka jing ple ni kitab jing pan pau ka lenong bakhat wei ka dekhat ka basau de bakhat ar. Le thu angau yo ne sakmi ki arngot ki sakhi jonga kini kilong ki artali ki ding olep bat ki artali ki ding penyang syarak ki bayang hakmat uturai jonga perthai. Radau no kwa ban pensniu ki kading kami nakasinto jongki bat kabam do ikinong shon jongki ladau no kwa ban pensniu ki on sasha panyap hakane karukam kine kisaki ki donya kabor ban khang ya kabeneng bau slap onam hab hakisni bekelai tho lepa bat ki donya kabor halor ki ban pen kelai ki syakasnam bat ban pen janjar ya kaparthai da baro ki jat khlam bon sin bon wat kat ba ki mon banda ki la deb ai yala kasakhi umrat khlau bawan kiu na ka liu long khlem trai un yelet ma persya bat un job eki bat un peniap artat eki bat ki medyap jengki kit chusa ha ka surok jong kanang ba bakrau ya ka belajar parsi ka sodom bat ka Egypt ha ka bala sa nar pnai trai jungi na ka benta ki lais ngi steng ki breu ki bana ki pai ban riu bat ki jat ki kenja ngi kten ki tlet bat ki jat ban riu ki shu pech se ki met yap jongki bat kem sha ban tap ki ha ka jingtem bat ki to ki basong ha ka parthai ki akar ko halo jongki ki le kemen mat ki ya kaliang jen ais ngobha namar ba kini ki arngot kini itu lupa ki long ka jing pendik egitu ki basong ha ka parthai raya din kita ki lai singi steng ka jing persat jong ka jing em ka banau blai ka larung haki bat ki layeng halaki kejan bat ka jing shap ting ka bakrau ka la kem me kitu ki blio ieki te kita ki arngot ki lios ngawi ka sur ka bajam na beneng ka baong haki ale kiu shane bat hakmat jong ki nong shun jong ki la kiu shabeneng haulo kaktien jong utrai kasama shispa sa pusau eniro utrai mau siang jonga eniro utrai mau siang jonga bapen jebet ikikti jonga na kabenta kathma bapen kre iki simpriakti jonga na kabenta ka jingale eniro utrai mau siang jonga ulong ka jing e bis na e jonga ka kot jonga ulong ka kot bas kem jonga nong pan em jonga ka sti jonga hauba nga petri upen jami ki pai ban riu po kabor jonga niro you try mau siang jonga hame ko blei ngan ruai ka jing ruai bat mai nan tem ha ka dui tara shipok sai hame ba ai kis e me ka jing job jongki bo palai yo tabit shakri jongmi na ka white lam bo man eniro you try mau siang jonga kajing plena gospel bakoi kat ko Lukas kalenong ba arpho gad khon arpho nyeu do basau pho kato kaningmut kisadusi kito ki ba om don jimi pahan kilawan sho jisu bat kila kali u kawai kajing kali ki ong kunai kai Moses latho nakabenta jungi baladawan men jong no briu uyap no padu don katanga henry klem yo khun uta briu dei ban shong kurem ya kata kariu kentai khnang mo un penyok ki khun nakabenta wan men jong u teladon henyeu ngut si parau baning kong la shong kurem bat ulayap klem yo khun bar la shong kurem ya kata ka kentai panang capat sabalai te kumju baro henyeu ngut ki klem yo khun bat kilayam ha ka bakut kata ka kentai ru kalayam kumta ha ka jimi pan kan long ka tengah jongnu namar henyeu ngut kila dei tengah ya ka jisula jubab eki ki khon changane ka parthai ki poi kha bat lapani poi kha eki henry ki to ya ki bala nyeu bakilong ki babet dor ban poi shakata ka parthai menang wan bat shaka jimi pat na ki bayap kim ya poi kha lamme lapani poi kha eki naba kim la shu baniam
Namar ba kilong kum ki angel bat kilong ki khun ublay na ba kilong ki khun jong ka jimi pan. Henry baya ki bayap en pen mi pan wat Moses hi ula pen sabut ha ka jin tho shapang kalau beniap ba me jing. Ha ka ba ula khot yu trai ublay Abraham ublay Isaac wat ublay Jacob. Ti kum ta day ublay jong ki bayap Henry jong ki bayim namar baro ki im hau. Bat kato kat ne ki stat an ki lay ong kon hikai melakren ya kabadai namar kim shem nut kali jing kali shu ya u. The gospel jong utrai.